lada pikendu jing e bat phem ngeu la shu kumno ban rai ne ban le nga kwa ban ong ya phi haba pikendu kumne wat phai sha ubriu namalada pi phai sha ubriu phen sa kandu shu shu kan bon ki jingdu mun sim haba pi kandu jing e na jing janjar to phai sha ublai ringkat ki jing duai namartang ublai hi bala bat sapen pau ka ka bapisiam namar ublai umju ino yangi lai tang bangi kenta u bat kaweru wajudu jengkerman im hakalenti babhai yai minot nang ta phen sayo ki jing kerku na ublai hajing im jong phi khublai shibun